Te kumba kong shap nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka YouTube channel ki jong nga. Ka jingkylli, ka jingkylli kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka por ka long balei, balei ba kita ki bar, ha, balei ba kita ki bar jylla ki mynder ki wan ban leh trai khlieh hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi? Balei ki nud ban wan leh trai khlieh? Balei ba ki nud ki wan, balei ba ki nud ban wan leh trai khlieh hapoh jong ka jylla ka jong nga bad ka jong phi? Haba ma ngi ki Khasi ngi ong ïa phi, ngi leit shabar Meghalaya, ngi dei kiei ha khmat jong ki? Ngi dei ki ñiut ki ñiar ha khmat jong ki. Te katba hapoh jylla jong ngi pat ki long syiem ma ki. Kaei kane? Kaei kane nga ong ïa phi? Ngam beiñ ngam khoh ïa baroh khoit ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep, hynrei ki don pat kiba katto katne ngut ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep, la ha kine ki kynthei ne la ha kine ki shynrang, ki ban kdup ïa kine ki mynder hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi, ka jong nga bad ka jong phi, nga ong ïa phi. Namar ba ki kheiñ bieit, ki kheiñ troiñ ïa ngi. Namar ba balei ki kheiñ bieit ki kheiñ troiñ? Hynrei ki la ïohi ba lada ngi ngin leh ei ei na bynta jong ki, direct ki kin ngop beit. Namar ba ki tip ba ma ngi kita ki briew kiba shong hapoh jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, nga ong ïa phi, ki kheiñ troiñ bha ïa ngi. Namar ba na ïoh lehse ngi don kata ka jingmut ka jingpyrkhat kaba duna eh ïa kaban pyrkhat ïa ngi, ïane ïa kaban plan. Ki mynder ki wan ban shongkai ha ïing ha sem jong nga bad jong phi, ki rah tang iwei i shipbro, oh, une u briew uba bha. Hynrei nga la mad, nga la mad da lade, nga la mad da lade hapoh jong ka jylla ka jong ngi ba don ki dkhar kiba wan ban shna surok ha kine kitu, nga ong ïa phi, ki leit shongkai hapoh ki ïing ki sem jong kitu ki kynthei, nga ong ïa phi, ki rah chip, ki rah jingbam, ki rah kane katai, ki shong shimit shimit bad ki kynthei Khasi. Hynrei ynda kata ka dei ka jingjia shisha, ynda ma ngi ngi la leit ban kren ban ong ïa ki, balei phi wan tuklar hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi? Balei phi wan tuklar hapoh ka ïing ka sem jong ngi? Khim ïa wan tuklar hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Nga tip hi ma nga. Kata ka dei ka kyntien kaba mih na ka kynthei Khasi, te aïu pat ngin ïa ong para ri? Aïu shuh ngin ïa ong? Aïu shuh ngin ïa ong? Dei namar kata ka daw ba kine ki dkhar, ba kine ki mynder ki nud ban wan leh trai khlieh hapoh jong kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi, nga ong ïa phi, dei ba don kum kita ki briew keiñ. Dei ba don kum kita ki briew keiñ hapoh jong kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Te, hooid, kumba ka ktien ka ong, ki kynthei Khasi jong ngi, ki don ki kynthei Khasi jong ngi kiba katto katne ngut, ngam ong ïa baroh ïa kata, ngam ong ïa baroh, hynrei ki don pat kiba ïada la kita ki jaiñ, la kita ki jaiñ kyrshah ki jong ki ha kata ka dur lane ha kata ka rynïeng ka jong u dkhar. Ki pynïada, ki ïada. Ha? Ki ïada. Tang na ka daw shi packet ship, tang namar ba i ai i shi packet ship, tang na ka daw ba i rah shi packet jingbam, tang na ka daw ba i ai pisa 10, 20 tyngka. Hynrei, oh, une u briew uba bha, oh, une u briew uba bha. Te ngin ong shuh kumno? Ki don ruh kitu ki khubor kiba ngi lap ha kine ki shi sngi ar sngi kiba mynta na ka liang jong ki kynthei Khasi ki jong ngi, ka don kawei ka dukan kaba na ka liang ki kynthei Khasi ki jong ngi ki leit ban treikam, ki leit ban ïarap kam ha katei ka dukan bad ki la shah ktah kti, wat ïa katei bynta i bym dei ban ktah ruh u dkhar u la nud ban shim kabu da kaba ktah kti nalor ba u wan ban seng kam hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Balei bad kaei kane? Kaei kane? Nga ong ïa phi, lada ma ngi kita ki briew Khasi, nga ong ïa phi, lada ngi pyneh na ka por sha ka por, lada ngin leh na ka por sha ka por ban pyneh ban ïeng leh pyrshah ïa ki, nga ong ïa phi, kim nym nud phi. Kim nym nud. Kim nym nud ban wan leh trai khlieh, kim nym nud ban wan leh trai, nga ong ïa phi. Dei namar ba ma nga bad ma phi ngi long kita ki nongdie ri, ma nga bad ma phi ngi shu im shu sah hapoh jong ka ri, jong ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei wat kata ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, ngim don pat kata ka mynsiem kaban ïeit ri, ngim don shuh kata ka mynsiem kaba kumno ban ïatylli, nga ong ïa phi, khamtam lei ma ngi ki Khasi, nga ong ïa phi. Hynrei kiwei kiwei ki jaitbynriew, nga ong ïa phi, ki don kane ka jingïatylli, la ka dei kaba sniew ne la ka dei kaba bha ruh, ki don kane ka jingtylli. Te balei ba ma ngi ki Khasi ngim ïoh te kata ka jingïatylli? Hynrei katkum ki jingpeit bad ki jingpeit ki jong nga, nga ong ïa phi, kine kiei kiei baroh ka dei kaba bieit sbai palat. Ha, kine kiei kiei baroh ki wan ban jia hapoh jong ka jylla ka jong ngi, ka dei kaba don na pdeng jong ngi kum kita ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep, ngi long kita ki nongdie ri, nga ong ïa phi. Dei namar kata ka daw ba u bar jylla u wan hapoh ïa kane ka jylla ka jong ngi, u nud ban leh trai khlieh, u nud ban maham, u nud ban wan leh heh hapoh ïa kane ka jylla ka jong ngi. Dei namar ba don kum kita ki briew, don ki briew kiba katto katne ngut kiba ïeit sbai. Kim kheiñ ai ka ri, ai ba ka ri kan jot noh tang namar ba ma nga nga im, nga ong ïa phi. Hynrei kane kaei kaei baroh, kane kaei kaei baroh ki dei ki jinglong ki jingman ki jong nga bad ki jong phi. Dei namar kata ka daw ba u barabor ba sniew hi u ap na kyndong ban kumno ban ïoh ban rynsit lane ban kurup ïa kata kaei re kaei kaba don hapoh jong kane ka jylla bad ka ri ka jong ngi. Te para ri, nga ong ïa phi, ngi tip ba kum ka krem Mawjymbuin, ngi tip ba kawei na ki krem jong kita ki tourism, ki briew jong ka pyrthei ki wan ban shangkai, ban peit, ban pynjahthait kaei kaba don hapoh krem, nga ong ïa phi. Hynrei wat da kine ki shitniam Hindu ruh ki la maham jur, lada ka Meghalaya ka jong ngi, lada ka sorkar Meghalaya lane ka Meghalaya kam nym ai ïa kata ka krem kaba ngi hi ngin mane Blei, ngin khang ha ki surok, ngin khang ha ki lynti ki syngkien. Kita ki dei ki kyntien kiba mih na kine ki shitniam Hindu. Hynrei nga ai khublei ruh kyrpang ïa ka seng King Atiar, ka seng HNLC, ba ka la ïeng ban ïada na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingmaham na ka liang ka seng HNLC ruh ka ong ba lada ma phi phi ktah ïa kane ka ri ka jong ngi, ngi ruh ngin ktah kylla ïa phi. Kata ka dei ka warning, kata ka dei ka kyntien kaba mih na kane ka seng HNLC. Te nga ai khublei ruh ïa ka seng HNLC namar ba ki leh ïa kaba bha, wat la ki long kita ki briew kiba King Atiar sha khlaw ruh, namar ba ma ki ki leh ïa kaei kaei kaba bha. Hynrei ki dei hok te ban ïoh ka jingïaroh, nga ong ïa phi. Ki dei hok ban ïoh ka jingïaroh. Lada kino kino ki briew kiba pyrshang, kiba don kata ka mynsiem ban shakri na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, nga ong ïa phi, ngi dei ban kyrshan ïa ki, ym ba ngin ring. Ngi dei ban kyrshan ïa ki, ym ba ngin ring, nga ong ïa phi. Ngi dei ban kyntiew ïa ki, ym ban pynhap, nga ong ïa phi. Te para ri, para ri, nga ong ïa phi, khamtam lei ki kynthei Khasi, ki don ki kynthei Khasi jong ngi kiba katto katne ngut kiba pyrshang ïa ka ban pynrieh ïa ki dkhar hapoh jong ka jylla ka jong ngi, nga ong ïa phi. Shisien ka sngi kin sa bam duh wat ïa ki khun ki kti ki jong phi ruh. Pyrkhat bha ïa kata, pyrkhat bha na bynta ka ri, pyrkhat bha na bynta ki khun ki kti ki jong phi, pyrkhat bha na bynta ka pateng ka jong phi, kaei kaban jia lada ma phi ki kmie ki kpa, lada ma phi ki kmie ki kpa phin ïada rap jot ïa kine ki mynder shi sngi ar sngi hapoh ïa ka jylla ka jong ngi, nga ong ïa phi. Shisien ka sngi, nga ong ïa phi, phin sa long ki nongtong um bad ki nongthoh ding jongno jongno, kumba la ong la ki briew don sap don main, nga ong ïa phi. Te para ri, kane ka jingkyntu ka jong nga, nga ong ïa phi, ngim dei ban ailad. Ngim dei ban ailad, ngim dei ban long kita ki nongdei ri. Ngin hap ban peit ban pyrkhat shuwa na bynta kaei ka pateng ka jong ngi kaban bud nadien jong ngi, kaei kaban jia na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ma nga bad ma phi ngim nym ïada ïa ki, lada ma nga bad ma phi ngim nym defend ïa ki, lada ma nga bad ma phi ngim nym ai buit ai bor ïa ki, kaei kaban jia ïa ka pateng ka jong ngi kaban sa wan. Te ngi hap ban pyrkhat bha ïa kata. Ngi hap ban pyrkhat bha ïa kata, nga ong ïa phi. Balei ba ki Block 1, ki Block 2, balei ba ki khappud Assam hapoh jong Meghalaya ka jong ngi, ha ki kynja ki border, nga ong ïa phi. Barabor ki Khasi hi kiba shem jynjar. Barabor ki Khasi hi kiba shem jynjar. Barabor ki Khasi hi kiba shah bum shah shoh. Barabor ki Khasi hi kiba shah tyrshor ha kito ki jaka, nga ong ïa phi. Kine kiei kiei baroh ki wan ban jia, nga ong ïa phi. Namar ba ki shim kabu ïa kane ka government ka jong ngi kaba mynta kam tip ban ïa fight na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei ki tip bad ki ïeit tang ïa ka sbai bad ïa ka shuki ka jong ki. Te dei namar kata ka daw para ri, nga ong ïa phi, ngi kum kita ki paidbah, kita ki shnong jong kita ki Bri u Hynñiewtrep, nga ong ïa phi, ngin ïeit ri, ngin ïeit ri. Ym ba ngin shu rwai tang da ka jingrwai, ym ba ngin shu kren tang da ka ktien, nga ong ïa phi. Hynrei wat da shisien ka sngi lada dei ban mih sha madan thma ruh, ai ba ngin mih, ba ngin leit, nga ong ïa phi, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, nga ong ïa phi. Te ka jingkyntu ka jong nga ïa ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep, nga ong ïa phi. Ki don ki bar jylla kiba wan ban shong bylla, la ha kine ki shnong ki thaw ki jong phi, la ha kine ki jaka ki puta ki jong phi, wat nym leit kdup ïa ki. Wat nym leit kdup ïa ki, wat nym leit pynsngew pynsngap ïa ki, wat nym leit ïada rap jot ïa ki, nga ong ïa phi. Ai ba ki kin leh ïa ka kam, phi ruh phin ïa la ka kam, nga ong ïa phi. Wat nym leit pynïadei than, nga ong ïa phi. Lada phi leit pynïadei than, lada phi leit pynïakren than, u dkhar, nga ong ïa phi, u shim kabu hangta, nga ong ïa phi. Wat ïa ki khun ki kti ki jong phi, ïa ki men ki para ki jong phi, ïa ki lok ki jor jong phi, hangta un sa shim kabu. Te dei namar kata ka daw ka jingkyntu ka jong nga ïa ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum, nga ong ïa phi, hor kit hor dang, bad shkor bad khmut bad khmat, nga ong ïa phi, wat nym leit pynjan than bad ki bar jylla. Kaei kaban jia hapoh PB mynta, hapoh sor Shillong, kaei kaban jia hapoh Byrnihat. Ngi tip kum ka Byrni ka dei kata ka Ri Bhoi, Ka dei kata ka jaka jong ka ri Khasi ka jong ngi, ngim nud shuh ban leit leh trai khlieh. Wat ngi kum ki Khasi ki trai muluk ki trai mulak ong ïa phi, ngim nud shuh te ban leit ma leit, leit ma leit, wan ma wan ong ïa phi. Namar ba kine ki bar jylla ki la ïoh ban shong ban sah ong ïa phi, ki tip ki bar jylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi Khasi, ngi tip ba ma ngi Khasi ngim dei kita ki Khasi kiba tylli. Dei namar kata ka daw ba ki shim kabu ha kum kita ki por nga ong ïa phi. Te para ri, ka jingkyntu ka jong nga nga ong ïa phi, to pynpher noh seh ka jingmut ka jingpyrkhat, pynpher noh ka rukom pyrkhat ka jong phi ba ngin ïa tylli nga ong ïa phi, ba ngin rat dyngkhong ïa ka jingsniew ka bamsap ka bampong, ngin rat dyngkhong ïa kita kiei kiei mano mano ban wan lusha hapoh jong ka ri ka jong ngi. To ai ba ma ngi ngin long ka stieh na bynta ki khun ki kti jong ngi, ma ngi ngin long kita ka stieh ka jingïada na bynta ki pateng ki jong ngi. Te tang kane ka video ka jong nga ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun, im slem khun jong ka Bri Hynñiewtrep. Khublei shibun.